kubor nagaslem jong unongsan hima. Umalung susu tham hagi gentian aiman siam jong u lingba ka poetry ka baula tho utho kumni wat tiang ti la dei bantur nakading ni kasnam kipoi tanggi brio baslor shakikdar lum jong kanam kini ki gentian umalung susu tham le si kilong shisha ki ba aiman siam ye ki ba buon ki brio mat le si kay habru bat wei uri orang ba ka jat brio khasi ubala pau ba ha India bat ha ki wei kiri ka perthai katau ba Rudi Warjri balapoi siya kathong ha kabaw la Shakri ya ke India lapalat laipun ri tali kisnem kumu officer ha kakardan Indian Foreign Service hapreng ki jing e ki babun uba Rudi ula kut jing mot ban ya kun ya ke examine civil services bat de kamon baskem bat ka jing bam ken jong ui ki jing e bula la ban pau kum wei na preng ki samla khasi ha usnem khat khandai spa nyoku pra ban shimti kum officer IFS Lakhayo ba Rudi ha kasnong malki ha ka arpoi terik uram phang khat kandai spa san pusau bat ude ukun jo ikong moli warjri balaklat no Kumukhana samla uba Rudi ulalong ru udkhot bashit rahem ka volunteer of non-violent direct action ha kapor bayaki banyo ya jala Meghalaya badulay shimanta ha ki jingi ki ban pakhang ki office ka sarkar Assam kata ha Assam secretariat ha Shillong ha ka shipho trek unai lur khat khandai spa ru pra Kumusamla puli uba Rudi ula pendap ya Bachelor of Arts Economics Honours na St. Edmunds College House nam khat khandai spa nyukusan. Hadian kani uba Rudi kumbaula ang note bani kunya ka examine civil services ulaya kunya kani ka examine bat ula pen kre bha bat minot top ban poi shakathong. Deha kasin ka baar ba ula pa se kani ka examine kata house nam khat khandai spa nyukupra ha ka baula yo ban rung ha ka kadan Indian Foreign Service ban Shakri ka sarkar India hakiri papher kum utau nong rak tien lani ambassador ha pedeng ke India bat ki wei pat kiri to mentangin ye khmi ya kani ka khubor bat sngap ya ka jing ya kran jong unong san hima lingba unong tho khubor uba raining ling do mau klang bat uba Rudi Warjri to kumlai sibon saya ka por jong phi nomor la slam ni la kwa ban yo ban ya khana ba phi re kalat ka khlam ple te kumlai sibon ya kani ka por ka ba koridor jong phi te khendiat haswa bangin yo ban jam sha ka banta bangin ya kran ni kerpat phi ban pen itu khendiat ya la de bat kat tu kat ni ki lentiya ki ba ma phi la ya hakini ki phosnam ki balale Kebanang kong aku aban ai khublei ya phi ba lai ni ko in long sai hima ba phi kemau kan ban itu ban wan changa ban kren yang ban kumno ban ya phliu jumut kumni kan phi ki bangi kum hapokapor bin shabla mo shakri ha go sarkar India keleng perthai ti kato kan long kumno ila ban ai jembut kan long baki experience jungi habon ki bro ti nga ai ngo shwani a phi ba nong sai hima ti ak ban kong ban shupan itho ela de nga ngadai na po nga he asan malki nga le BA economics na statements house name nyufusan ti hak tu ki por kumtagan katala palat mo bantala palat tu kipor menshwa te dang khna mungi te kalong dikapori le state menshwa thu ipi ndiat ngadang khna pha te katu dang sanstam e mai mat tu kapor ba elong non violent direct action in mama jonga ilong organization amalki
ti penlong volunteer kan ha ka tu ka por ba long tu ti ngaro isim mentalang ti phisu thu ba kani ka jingkwa ban ya simenta nam ta ka e nam ta ka ri nam ta ki jat man rio nam ta ka e ka la don lu pano do tu ka por ti nda phi om ba kwa ban yele civil service exam yele e bra khoi ka wei na ki daw ka long ba ha tu ka por 4 don la de ki wei dakwa ahi ban le chaprang ga de be tang civil service tu por kan ti perkhat dia kata kan ai ga balong hakle du ha peleng ke jingele tu ka por na ta ka daw sa po ele kan ti kumta ter yang thrai ha ka por ba yakran ya khana kan nang mi shu ke ki ai bro ki bangan sipang jonga kan kat kum ka por do men shwa hadu panda hadu menta la ban yu thu liat hang kani ka examine ka ba phi hap ban yakun phi hap ban kre kam tam ban pas ban yu along kat to officer Indian Foreign Service nam ta ban chakri kari India phi ka system jong ni ka jingile exam lo kala change ka kala fair wa menta kala compare kan ki subjects kini kitai ha ka tu ka por ba le mangai mat ka tu ka por ti kat ka basudai shoyo jemut atau ka por nama tu ki por kini phila su tho hi 4 don kini ki kumbakalong menta kini teknologi menta ki Google phila ban Google ki jingnang jingtip ki ai ber khoj 4 don ni ai ki mobile ki tuatang ka telefon do kadang dai ka ba 4 long ka telefon kan ni basyong mi ka basudai ha tu ka por ki badan bon dan ki balong officers ki balong ai boyo itu telefon ha ka tu ka por ti ni ban pengkre LD ha tu ka por ha blek be library so tu ti ha ka tu ka por ti kumta kan shuya perkhat yo jemut ha tu ka por kumno ban yele ki subject yu ban shim ti ya pengkre ai ka tu ka por ti don bok ngang Alex Delhi bro fi nga shu join kum tu ha Delhi shipor po university po ai ban yo access to library ti tang na kata ban yo access to library ka de ka bokong san fi nama la atmu na la kada kham yo pendep am ru la yo service no ti tang bak bokong san ngakwa ban shon ya kata kan ba hakato ka por ni hab lek hab lut por be library namar ba mla ban thiet lut ki kot ber khot ti banwat menta shubu banwat i wei i jing su tho i concept ne i ai ber khot ban su tho hab lek ki encyclopedia ki text kini kitai tu ka por menta shu Google la tip lo da shadong kam dai shu ka tu ki po nga sha pergas ne shu kwa ban shon ni kata ba hadu ka nop habdu ka nungi hapun lut por tang ban yo access te yaki jingtip yaki information ti kadai kata kau ka bokong san kwa la ban ong kadi por ka ba aba tu ka por fi ti ban ya wat kumta kan ya wat advice ne shatai rum dadan menuru tu syuhab te kadai kata kan ka ba kabla apher te kombakalong menta pat te jing shisha la da don sha ka jing thmu ti ka khamsuk menta ka jing sha ban access ho ka competition kala nang bon namar ki bayale la nang bon ti hendrai ka jing dei ba ka jing access ke information ba ka suk menta shibun kan pi sakawai pat kalong ba ngam tip menta pat ngam nong kumno pai mo ka ai pinda fikili nga balai ka ai ba penlong i fi banyele exam ko long bai ka jing trang na la ni kan tinan to pangale si Delhi po bangale si Delhi nga don tat po nga join hat po kanika Rouse Study Circle coaching center ngale to tambahang to kamdai si snem imat nambakalaman riu banai ya ti banong pat baka deina katu ka daw katu ka sulong kawai phi kawai ka advantage bandon ha Delhi kuma Delhi kalong phi kendo bat kiwai tia
kiwi candidates ki banang tu na keleng dari India ki wan hang tu kadi ka tu ka ba pen nep yafi su thu kan ka sense of competition ka wan hang tu kadi ka tu yo jingmut ru ken ha yo jengmut man chu syong ba ya shlong ti ka kham phimyo ate phimyo ya tu ka atmosphere phi ka tu ka ba khong san na te phin chem dai na ta ka daw ba kini ki ba yo hi ban yo kini service ke ba khat ki dai ba ki ba long expose hakini ki major city kum ha Delhi kum ha Bangalore ha Bombay kum ta kan kadi ka exposure timbo kum no ka teng kasi kita berketian exposure ban ong kata ka ba don kam ba kadi kata ka ba penep ya fi kadi kata ka ba penlong pikwa ba dari kini ki long kum ni ngaro ngala ban long lang kum ki kalong tikat no sin pi yakun yakni ka exam bakin pass ngai khon arsin 77 ngaklam pendap itu exam kadon jingthut ndia tinggal sale 78 bat pidon kat no kerta kat hatu kapur mat ngaladon arpus sao imat arpulan arpus sao ya por pi pass ho 1978 katakai por banga pas mengaladon arpusan mat arpus sao por pas ne ranking juga dari 96 ha mo overall kan takat kapur ni overall takamot first category service ngidan ko masis pasan ho takamot foreign service and IS kapur first category service along 96 in my batch so namar ba ngaw fi ba kat kapur jungi foreign service kilong top rankers ki bon be foreign service nga hablek on reserve larang ala join IS takamot I've been in the general list okay because I was 96 something like like that pi pass ya kan ni ka pila long ta IFS officer kai pat ka ba sedang nang ta bat ba pin chakri kum no top ma bangan chua ai jimut ipi namar mentam don shi gi bolai foreign service sang ni ngapai kim don pada all India ru ka interest ka foreign service kam don kamlong umpor jengi ki top rankers ki babon hi ki lek bet foreign service satu kapor ki babon kan satu kapor jengi ti kam dalong shi kom ta mo kata kalong na thraw ka daw na ki ki daw kalong all India mo kam de tang ni ti ban shotru khandia chpong foreign service satu kapor por bangya join mga 78 tingi lek pi ka system kalong kom ni kan katu ki dang buat do mentak bara khot ki ser ki tu bayo selected into service ki lek chpo musuri for training but IS but IPS but central service bara khot kini ki revenue ki income tax ki customs ki railways ki babon katu gi spend lang tu mat light banai tam ai kumta nang tu pat nang tu ngimi no ngilek pat kini ki professional training kan on probation professional training ti professional training kum mangi mo kum manga tu kapor nang tu mat na po musuri let po wan cha Delhi shwa ha Delhi bon ngi hablet kini ministries ban taken ban soto komno ke government of India ka fangka trekam ka function hablet ki ministries nang tong hi hablet pat kum kini ki institute ki babon ke lengkari India kum minta kum district training rong alek ngalek district training she West Bengal ha Murshidabad district ngadon tu mat sau banane san banai na kumta tingi lek pat kum kini ki institute of National Institute of Rural Development ngakama hopo Hyderabad and then manusia itu hentang gilek kum kini ki army attachment gilek sahabat ki army ngali sa astis Kashmir spo yor stai mat chato don artayo ai kum ta keleng kum ta ilek keleng dari India ilek training ti hakapor pat ka tingi bal join foreign service ki ai ka phiap learn ka foreign language mo tip nakadaw balay tu kapor ki ai nga ban learn ka Swahili kita bakaran na po East Africa. okay Kibon na po East Africa khamtam. Shoy ru umta tam bakababo na East Africa. Te uway parlok uway na paling jungi don arhongot uway parlok Dr. Seshadri am batnga arngot ki ngi hablek po te pagilek kum to po pagilek pat kum to ngilek
Haka tu school ke ba tangi ka language bet. Ngaka mau ki ba learn language ba ngi pa ki buon ki missionary haka tu ka por. Ki missionary ki buon na keleng na Amerika na po. Ki bala teman-teman bra. Baki le kam missionary pi te ki hikai ka ketien kan. Ki long kini ki pimpat kini Catholic father bro ki buan Catholic ki buan chane na south na sipo Shabar na Europe sya Europe ki learn ya ketien khasiam. Tingi kito ki buon ki learn tingi akan te ka dan ki justnat laga jang. Tin lang tu pat ngi hap tre shi teng sngi hap lek pat po High Commission. Namar ngagalek sa Kenya. Te Kenya ka di Commonwealth country am. Ti episode bang Commonwealth country. Ti kedeka kedon High Commissioner High Commission. Ti nentu hap yale apa itu ke exam ko tu ka Swahili ru. Fi gaile ashatuhi kidon ki bates na shatuhi. Ti hap pas ko tu entas sayo confirm kan. Pi hap pas di language. Kadang kan mau ke ke pikiran nang kong kita tien Swahili. Padi no pilat dep. Kadang kan mau. Oh, ngadang kayu pakai ke ketien Swahili. Ya, ngadang ruai nang ayu bro. Dan keren pak ki nganang kidwon ki jing ruai ngadang ruai. Ke tien man nang kong pikiran por. Okay. Ya kata. Oh, ketien ke bolong ke bakia wish kum tu ti ki ong jambo buana. Kata kamu la kendua nang kong ya fi. Kata kamu kumno fil. Ta buana ke di ba kan. Kumta mzuri sana ke kita ketien. Kawai ke ketien Swahili kalong pi kababuan kadai ka Bantu mo kata ka Bantu ka original Swahili kan ketien Bantu African hang tu tang bakila rule kini ki napo Arab bro syato kila asensyar syato te kala affect kin ka Arabic tebuan kini ki ketien pinsyam kilong common ba ketien Hindi te jongi pinsyam namar ketien Hindi ka long mix Sanskrit na Sanskrit bat Urdu mo te menta ki ketien dukan satu khot duka dawa komta ini ki ketien kilong namar ti di Arabic buat ka Urdu ka wana Arabic So nak tangkidak kan. Ha, tu kawai je ka Swahili ru kalong kumba long shani ketien khasi ki bon ra ki di missionary si ba ki ba ai script shuto ki le ro Roman script pi te finsham keleng gini ki ba ki rule hi gini ki sensyar hi gini ki British ki le ki don bet ki missionary te ngabong ki British ki ba sensyar kan ki bon bet kini missionary ki le ki la pinsu tu komno ki IT le dia te ban penroy ya tu ketien shuto kombalong Thomas John ketien khasi jengi sini kumta kata kalau te khlamio apenun kam sho tu ketien Swahili hadian pat nga namad ngala long ambassador pak ngalong ambassador Latin America ngadan prasnam tinggal ngahikai Spanish pak Okey. Tika Spanish pat ngala Spanish tengah long interview kumni te ngala keren bahasa Spanish La bah kan man. oh lala bahasa Spanish dia ngala la bahai kan dia sok bakalong haduk menta kini ki Spanish tengah kini ki jingruai Latino se baki snap ki ai berkhot tikilong shani kalong popular ba tinggal long nga dang ayu bah kan Tepan kan mau kan ya pis di por village tu. ha tikidon pat po Facebook ai kum tu bangadang ya dengan tho ai de keren dak Spanish kum tu ka French ro ngahikai Pi kai. ngai ka French ngahikai tang ba ka French nga khlamio panan kamba Okey. kum de kum Spanish Ter shwa bangin jam shwe kumbakat no tuli ki jat ketien pinang. pai mo so kawai ba fikeli kata jai ketien sa kawai pan kawai ga badan kamba ki ngatrai ban tip kan hang ni ngadon ba ka United Nations ru shipor ngalai ha Cambodia ha tu ka por gadon ka seluo ha Cambodia ngala sha detain po khmer ruch pura kin tingerilas so tie fila pule tie kawai hinto po bangapoi hinto na mangala pule teng wei German ngadon ka kot ru bu tho kan ngadon ka kot ru u tho ki spa udeu linguist mo tu tho baka kini ketien khasi kini ketien munda na po Jharkhand bat ketien Khmer hia jan ma ti mentang po bangadon hang tu po Cambodia tinggal persang ban kelek ini kiti yukhlar khong khla Ha Cambodia. ha Cambodia yukhla yong khla
khôn yang khôn thmai yang thmai ngala kalek bon kita ngadang ai siang ngadang bu ki ai bang aja pijik thok kan dia tu sebut dangi ong ka Cambodia pinlet chano ni ong tin khasi ka ong kumno oh pinlet shubo menta ka khatin ka balong common pinlet chumno kum philong kumno kumta yung chumriap su ka be pher kadon ka jing fair kan ti ki kawai ga baya ka kawai phide ba konsan phang ka khmer ru kalong ba ka ki don ki script la ki jong ki balong develop ba ti ka ba ki script jong ki pat ki ba develop hina ka sanskrit ti pinche ma Southeast Asia na mga don Cambodia kum tu ti tip ba kan phang Thailand po Burma po ai ki tu ki don connect ba khat ti ki tu ba khat ki long sanskrit base lu ba khat te hadian ba phi pendap gi gitu gi jing sa kai no ta ki jing persiang suaban yo ni ka posting no ka ba khamhe te ai ka ba nang kong ka posting ba phi yo po MEA la ni ka menteri korbari baik mo ka dadap nang tu ngalek tinga sa Nairobi kum tu si laisnem siteng mat kum ta tu laisnem tam nang tu pa ngapoi sha Hungary hakatu ka porang dan communist rule kadang dan Soviet Union Soviet bloc mentah pidon Russia bat bun ke wi intun dai mentah hakatu ka porang dan kitu kilong part of Soviet bloc hakatu ka porang dan communist rule tinggal ngala don hakatu ka por situ kalau dei ka ri ka Hungary kalau dai separate tang bakalong under the hapo kalong hapo ka Soviet influence dia so tu kamu pidon apa Budapest ngadon ha Budapest tamanga travel lut keleng situ phi kawai kalong ba Europe kam dah Europe na ti ka Eastern Europe ngapoi lut ngamangilet conference ngilet kini ngilet katai phi poi bet keleng ngapoi lut po ke bagi khat bentar Russia ngapoi lut keleng sa Poland sa Romania sa khat poi lut keleng bar khat Ukraine ka Ukraine tu kepadan part of Soviet Union kadang lang ba Russia kaju ti lapoi lut kitu mah nang tu pat ngale ngapoi sa Sri Lanka Sri Lanka pat ka bastunat kalong ba ka experience nga ngadon bat ka Indian Peacekeeping Force balai ka poi ka Indian Peacekeeping Force hak tu kapor kalong ba fi kadi kapor ka ba kadon makan ka bajur ba po Sri Lanka ba kini ki Tamil hi babat kini ki Sinhalese ti kadon kan ka konflik ka bajur ba tu kapor ti ka India kalong tu kapor jong Rajiv Gandhi kan ki penlong kalong mediate ban nonra tu ka akot tengah hak tu kapor ngadon lang ti po Sri Lanka Kamu ambassador jong pi mengampat long ambassador tu kapor dan poi sata bolong high commissioner jong in tu kapor DJN Dixit Mani Dixit ngalong first secretary tu kapor ni hot first secretary third secretary second secretary ngalong first secretary tu kapor po Sri Lanka ti na peleng government of India menta ki badon lang bak ngah tu ki don argut menta ki bolong minister government of India Uwe Du Jaishankar ki don lang bak ngah Uwe Hardip Singh Puri Jaishankar ti ki te la long colleagues kan kau dei jong ka foreign ulang external affairs minister kan Hardip Puri ulang ya ka urban ya ka civil housing aviation civil gitu so nang tu katu kapor ka balong experience amar balai hatu kapor kalong kadi ka jinglong anti Indian po Sri Lanka ka klan bajur ba pi kami ka LTTE itu kawai na ki kam nga bangale antu ngalong in charge of economics tang bang apait ya kini ki ba kumno ban rehabilitate ke refugees ru tinga yo tre lang bat kini ki United Nation High Commissioner for Refugees ti hatu kapor por ba banlek deputation sa ka UN ro hatu kapor ba kipan officers ng government of India kani ka experience nga bangala tre bat po Sri Lanka bat ka UN kalong ka IT ka kadi ka plus point nga kay hatu kapor ban you pick up banlek po Cambodia as a UN on deputation kan te philong tang balong kumta kan hajing siya lala ban ne po UN bro kumbang kan no teli kiri ba phi la yo ban long kumu ambassador to nang tu ngapan phi mentan mo nang tu ngasu cubeteng dia nang tu ngawan no na po Cambodia ngawan no sa Delhi ngalong director po ministry MEA hadon dalong joint secretary ti nang tu pangalit posting po ngalit po New York
naik New York ngapan EP ketua Bashendur mapi mentan ti ketua mengalong Deputy Consul General Port New York ngalong in charge economic commerce kini kita tengah olat bahaban long ketua ketika experience ke Boston bah tiap por ba ngayo ketua por ketika por bakile ketika economic reforms for India usdang Manmohan Singh Prime Minister sedang Narasimha Rao Manmohan Singh was Finance Minister tenang tu Pak Wan Mr. Vajpayee an ketua por badan mengang tulong Prime Minister Mr. Vajpayee tiki buon ki university support United States ki bakwa abhaban tip kan economic reforms tengah ngabun kamba ngalek lectures po Harvard po ebro kaleng ketua por ti ketua de experience po nang tu ngasale kum ambassador sa Peru 2002 hado arajan Rio ngami ngan sa ko ba South Nem Peru ti nang tu pak ngalek high commissioner po Brunei nang tu pat ngalek ambassador Biangsha Latin America sport Colombia tentang along pat ngapet ya tat Ecuador Costa Rica itu ba rakot kile te ke ba pi sa kan mau kan kontri kam jong pi pat kumu ambassador okay mo kata mo good question mentang ka experience jonga New York kawan ra nga bon ki ke to kapor mo kawai na kida kalau makini ki Amerika kini ki Indian company ki la stang mi sabar mo kum ni ki hatu kapor finpet kini ki IT company kan kum ka Infosys kum ka Tata Consultancy Services kini ki la nang mi tie hapo ki la nang long popular ba hapo US ru mo tie hapo ngapoi po ambassador pengalong ambassador keempat don kum gitu ngawan ra itu company bendak satu so kawai pat ke ba Peru kini ki namar kawai na ki bapau nam sabar India pinsem kini ki exports kan kidai ka pharmaceutical industry ti kini ki company kum ka Ranbaxy tu kapor kani ka Dr. Reddy itu ki lapau itu ru kidon baik po Peru ya trade kam lang bat ngaban pensan ka wei na pi namar kawai na kam kum ambassador kalong ban promote ke India am sabar jing ya dai te pi alam company jong pi nang to na pi import nang to ne pi anra investment sa India kawai na kikam jang apa bangadan New York ka bangayu awat ru kadai banga penonra investment sa India pi ka baksusi kalau ngampat la ben le ya ka megalia naman do batip ya kata ta ti kata terter te hagani ka jing sakri jong pi ya ka sarkar India kumu ambassador la nembat apo ka Ministry of External Affairs ke ka ba pi lap ka ba kham biang nomor pila yo ban sakri ba ki bobon teli ki sarkar ki ba yalam lagi ni ki Prime Minister ni ki menteri rang ba do te manu ba kham ba pi sem ki ba kham sempang la ne kan kham biang kari ha ka jing ya dai jong ka pat ki wei pat kiri pimut ka international relations jong ka India to mo menta fikili ya kata tie namar ba phire ban su tho bakari ka ba khlan tam po parthai ka dega United States balai ba kalong ba khlan tam namar ba ka industry jong ka kala ya ka technology jong ki kala long chap rang ba sakmat ba te kawai tu kapor bangadan New York kalong ba kistang ban itu yakini ki bawan na India ki ba pas na India ki pas IIT ki long popular ba tu kapor mo ti katuo kito kanang ki doktor ki long popular ba doktor na India ki bawan sa United States pinsiam pa ba hadu ba kini ki television serial ndai doktor undai bit na India undai bit Indian ki ba kan namar bakal along kumta ti kato ka penlong ya ka United States suban itu ya ka India kala ban contribute ya ka system jongki so ti mentale pinsiam ha United States ubalong head khle do jongka health surgeon general baki khat udi Indian ti kipon kiwei ro langai kumta ti pi sutho kan te kami ru kadut kapor namar ba kawai kalong ba ka United States o kadi demokrasi ngiru ni India di demokrasi
kata ka penlong natural ti banya jan pi ti hapo India ro ka policy ka la change kam long shu close kum bakalong munchwa tak so ka wai pat ka Soviet Union ro kam don shu namar munchwa ya jan maha por Indira Gandhi ba Soviet Union tu kam ka la pher kam la balong da kum wai ti ka la nang jan kan ne do ka por jong kham tam no do ka sedang do por jong Mr Vajpayee pulong prime minister ti kala anak sedang jan ke United States ti mentali ta kala nang jan chu mentau ni prime minister jeng undek United States kanang bon kini ki jinga sign agreement kini kita ki badai kamtam ki defense mensha ke United States ka teknologi ke balong advance pa kim ju ai no inuru menta kala sedang ai ki India kita ka de pen i ke jinga jan ke ti kawai pat sakawai kini ki IT company na India kala nang bon pi Pinsem bon kini ki IT company na India kum ka TCS Infosys kini ki Wipro kini belum leading kila la man pinsem ki po government kila stang sim ki software jong ki ti hapo ki banks kini kita ile na nang bon chu kum kita kini pen promote kadang kanu ka sin hakini ki live pun ru tali ki senam ki ba pi trai ki ba lesi kadon ke jingma yepi ke bakama tam good question kawai na ki experience jonga pin shem ke bakam nyar kan giwe ki mayu ki denga serb bon kini ki bakadon kanika insurgency bakiong ki jingele kai khlau mo conflict zone ke banengkong ka dei Sri Lanka te pobadan mga Sri Lanka ngi bro khoj habade don ki por ki bangi bro ngi sa ngi po i hab evacuate them na po yeng hab sa no po hotel bar khoj families don le ka por bong la poi ga janya India ba ki families klik no shi India nama kala jur ba ka ayu to ka por ki jiga khatma ti ki sipai jingi ki badai che po Sri Lanka ki badai ban lek benyarap to kala ile khma ba gitu kita Tamil Tigers tingi ro sha target lang kan ti ka to ka por fisu thu am kata ka jingma ti like na katu pat pinsem ngadep nang tu pat ngapo bangalek po UN ru ngalek po Cambodia katu ru kawai kata ka dei hang ta kan bangong ni tang ba katu kata kan bangong bang sha detain dei hang ta ba ngadon katu ka po karukom system hang tu ti kadai ka por katu ka po ngi ben penlong election mo kawai na ki kam kan ba ka UN ka kwa ben le kalong penlong election ti ban election ti por election commissioner mi shathi pat ka UN kalek ka kru gumne kan kumni ki nong shandur ki ban hangtul adon lot pishandur hangtul a ka ka hangtul ba kin yo thep bot tingalek ban persang ban penlong itu ki nong song song shatu kan sinong kendong si ti kidei pa kajaka ki ba ngara shitrok ki brio bar kibon kan ka kion sipai bro khaj kidon ki military observers don bara Germany way don mana France way na Africa way na Senegal man kumta ti yalai lang kumta ki pulit kidon ti pulit India ro kidon ki bala on deputation to kapua ti kapua ra si truck khao si jeep dawai man ai ki to ki nong kanong sto bakinwan kai man ya ban enroll kai no ki kemeru cepat ki banon situ po khlau ki pa message kan ki ongba liban sange sundan pim sange ti tingin gilam cha set kan ti ngapa ngom nom ta mo lawan kala dot ka ni yawan ra kan ni man tanya lek pai no am sudai kan ti ong ngakwa bani kendo kan ki mo ngakwa kan nomor kam jungi ka di kumta ti ndangi lek ti utau te interpreter jonga yo message kumta ba yo bala ban lek te mar san lek pat ki pha kini ki spai jongi bar khaj pha desam lot te ngaru ngong to mo ti hang ta ki longa phinda pe ki de ki pitip ung ki B40 rockets ti basa ba teknik AK47 ki ra ba gitu ki manang khana sudah ngatrai kat no arpo yang komta empalat lagi arpo komta ti yudan arngot ti abat ti ongi menta ngi msha pide benek kendo ki leaders jungi to ki leaders jung pi
phi kan no hi dan chai ki ong ada khasan kilometer nang ni ong khasan kilometer ni ya nang na khalau te la kut ka sing jungi tengong MP tinga nga kamau threat unta ta kapor ong pe phi ngi ngam dei nong shon jong phi ngi wan ni banyarap phi ngawan na India kebakongsan ngawan na India ngail di ngawan na India menta ketika Angkor Wat yang phi tip em chong ko Angkor Wat ketika tu temple ke bahaya du poin kedi meletak kalau long Buddhist temple kan ke bahaya du apartheid tika don Cambodia kalau long kila penjular lot keleng tang kibalik ban bahaya ketu kedi na Archaeological Survey of India tengok ong pek kidon kibriu jungi henta ki batrikam menta ki IT ka puar ka ai no khoi ka lut ko soka Indian long sedang ngapen i phi ka takum kita ki kam na menta ka jong phi na menta ka civilization jong phi ka history jong phi kwa ban penbahai kata kono minta nga long no shun jong pi ti kumno ki sko minta dala adap minta ong pet ngale le di ngawan na po India ka di ka benta ka bangaya jan bat pi ka ki jai benrio jonga ki jan bat khatien jong pi nga khatien jong pi we ar benta kamau ngala anang ban keren ti ki di gini ki jai khatien bangaya jan bat pi tambangi khot khasi ki kim tip ye ispang kita ispang jongi ki kim tip ye kan tip itang itu khai khlau jong ki gitu ti kata komno ka kata ki ngong to namar phi aila ti gini kam ti kata kamot ngta kan ngi de ngala la man pen suthu ki te bangim dei nong shon ti dadap nang ta ka hadin arkanta mat hadin arkanta ye sai suthu ti kisa ong no to man ta phila man le ti klade tat por lunch time hum to tingi po UN phi ga dingbam ngi po UN ki ai bi kini ki khot meals ready to eat ki bla po paket ki badan don do sia don do sniang don ka ai tang bam ki ba ki sei di ki jasong jong ki don bei khatar khong ai gum to karo kom to ki phin chnong kan dong jong ni kom to hi ti kom to karo kom bam ti kom ta kan sa la menteri kam ti don pat kam lek kam message pat nengi la adap kam henta ya tre henta mat kum a la kenta la jandum tat te la de phai no sami ka la yo pa utau ki yo jing tip pat spo quarters ba spo head office pat ba ngila sha detain ti ki pha breu ke man le atak tengi la adap mi no ta ka por fi ti kata ngas pni kwa banya thu kata namar badang ala kam dei ka diplomacy jonga kala ka kanumpoi sitar so thu an la dei ban dikimon gitu kibriwan peniap ini la peniap baik la akut awai male ira teh ka dia ngapai pat sokawai pat seperu kadi ke don tu ki shining part mensha po bangla ambassador ti ki don jaka ki badang ki badang don tu ka urgency ki maxis urgency dah Colombia po bangale ru kadi hatat da kapor jonga bu tu president wio atai ka Nobel Prize usak kani ka insurgency Colombia li kalong phi kilong kitu kidan bat plane bat submarine bat na rong shanong ini gele jongi shane ta long papli long khulung ta khmat jong gitu te kum khmeru chbero ko kini Tamil Tigers bro khat ngala ilu gitu bro khat phi kitu ti kilong palat kan seberang skando ti sepo Colombia sayo bo sakla mi kitu ka peace ayu to akot ba kitu tu sayo atat ka Nobel Prize ti phindong komta Shisien uwan uni Sindia dolong minister ka imtu uwan ti yadan ngapok kali te poyelek wong jingai kan no gini ki kai khlau shani kan ngong pum lele fitor kum khlau shani marwa athai ke don hikumba aspa kilometer nang ni khamele Colombia kata ta Colombia ti ki bashir khai ba ti ki brio te na lor jong pi kumu khasi ba ni snow sorong ba pi yo man pai shudo ta kadan manu shu ba pi kan mau ki ba dei khasi ki ba la yo ban long ambassador la ne nong ra tin jong ke India nong kong ite ba David Manus kapa jong ide ba pastor Welborn Manus ti nong kong ba David ti ba David salong Banbit Roy Mo ba David ti mat district 62 batch. Hadin ba David pat idon ba Roslyn bela pat pi ka IFS sakadon kata ko kidon IFS B bro. Kata kamot second category pi join ko as section officer level umtu.
tang ba iyo hadian pat isalong ikhlem long ambassador but tang ba iyo into grade 1 kan into IFS proper, but of course he didn't imdon kasnem shop hi banang kio kalong gum kini ki MCS ki ba nominate IS kum tu ni state kum tu ti ba Roslan bela tu la akhlat entah idon pa uban bit roy tu lang syuklat menta dang palat chi jandon arsna mat ti nang tu pat ba riwa walang ti don sa umpling idon 77 batch pa riwa walang entah sebut sebut kong Jordan Dingdo idai 79 batch hadin janga tang ba retire sama i banyanga kan ti retire khaddu ade manga nama khamjang khna manga